If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Haki kandiat sngi balala ngila sakhi ya kijing kiudor ki marbam hayo kamtam ki jhur hakabakador kalakiu lai sausha nakabajua de pajba haki por babiang dor ladang ya kran ya kijing remdor yanungin keno hatu dai kinong rap ki bapin kiudor ne kinong khayi kakan hon jongi mentakatayo kala hiar siki katto kan ni kisnong ki ba kinong song snong ki ba khambun ki dai kinong rap bantawat jingmut naki Kapasau sanay kalong, ba kalong pinban da kongpong, haba ki babun ki perkat letse kalong da kumaipan, na malaya sngaw tang kijing suda bagi kendu, la kalong nadu na kejakarap, hadu bandapan poy ki marjong ki sayo. Hagini ki hendiat tayo balalet ngili I kejing mi kubor halor kejing uat ki patba, na kejing ki udor pelat ujor la kalong nadu na yo, hadu ki dukan snong. Hakabala da snap ekador jong ki jor ki bobonjat la sngo bagi nong rap te mentaga snam ki la kam yo anong. Habai kendo pat ikinong rap sngo melung bani sngo ba kamlong kumba mudur kipat ba. Namarkat sapapai ki kendo tangi kijing kam tam menta kasnam naga jinglong jingman kamariang. Naga jing shit palat akapor badang sedang kaliur bad uslap ubulawan kam dir por. Upisian kene katayo ulah hiar syaki katu kane githan ki ba kambun kinong snong ki badang treibet tang da garap karyang. Habaro saw ayom kinong rap akane garukom nado bagi sedang ban bed hadu bagi nayo ban ot itre shitam bat minot bantung ya ki marbam ki babunjak kamtam gijur Onda kila tre shitom naruk basdang kadon ru gejing kami lenti bat gejing kermen onda la dega por ot bat kapor khet henrai menta kesnam na gejing long jingman kamariang kam shimlong kumtai kinong rap namar bon gejing thong kila julor lupa nadu lengkha Ha kini kisnong nalor ke jingdo nong kinong rap ki uot ha ki babon kiliang namar ki babon ki marrap jongki ki do no nadu nalum bat kimyo jingarap ru na kesorkar kumbala puturoy la kadai ki sembai kasbo bat ki wai de ki jingdan kam la kaling sembai pan ngi kum nong rap asim jing ba pasokan la ra pembiang sembai te ngi wan kini ngi tayo ro ngi wan siwa sene ramdon phiwa por shor ron ni ramdon awan sa sor ramdon tingi sifatli na si kita ya bede pergi dawai sebab pat kuno fiyo bahan em tapat balong tar sebab dawai sebab pat ro oh masmula
Ayo kubur bala wan subsidi. Te long hangi pemata long po. Ba ayo apa kam na. Te kador subsidi ko poi kat no. Te badi sanai pat ba. Badi hakane ke lais pasan thau mo. Te hakador subsidi pat ngim tip sya rap ba ayo ano ko poi kat no. Nên nó mà sung thông là sung tiêu là yap là hi clear hết là thao yong lột là mà sung tiêu này tăng mình thay được phần dọ mình lại thay được phần dọ này chỉ không nên tông sung bay mà thiệt rồi sắp kilo ada wai là đập ai ăn xin là đủ lòng này là lòng ai xin là mình ta thì mình tăng không ai chụp là thao yong lột là mà mình đã clear strike được mình đã yap lột được rồi kan baru stasiun masuk ut pun berat sedin mana sempat ni ngan rap bang ni long kumba ni la ludu de kemu tang la kiu la chan pai ni nambar dai pau tang ni her bang nambar iwai kum ta ro kan ka rap ha dai bat ni tang haba ka hayo ma ka kiu ka dor kemu ka sepune kwa kai ki nang rap num dan pat kan nalum la ban ni nalum pat te haba ya dai ba kam rap tolong kamut ka sau ko ba sang ching a ha kai namar ba bursin hai ba abang thai kum kam rap ko bengi hi bala padu dang ret hi bang la ti kai sang harap te tang alada la lum komot ni dang chingmi kum harap kan jing thung ko bangi thung komot ni mi tang abang ide ba hiau kai sriem bat kum te puar ko ba mandai te puar ko ba ki pa i chingi mandai kadang jai tak ka te chingmi ke par chinglot so ko me ha chu kai ka dor dawai man ta ka dawai sbo yuria ko poi be sia chak be spa te long komot miswa puar par kinik snam ko batang ya subsidi komot ka poi rus pa sam spa tam kuntas jadi di kham so surkom kan tang habe dai ber kinik sambai sur kum subu kum kubi mata miswa ni chu thet to si spa tam mata la pa hedo aspa tam lai spa ar phau mata si pakat tem kador komot kador kanang kiu sinang kiu komot tang pa habe dai pat ka de chingi pat per cingbi chingi pa komot kanang her sinang her spa te ka jing e jong ki dong rap kam kut tang haluam bat ki langkha ba ki rap anda klepen poi pat ki mar rap jong ki skiyo rengkat ko sep bat ka bai kali hayo ru ki kendu e namar sisien bikila rong hayo do nalor ka khajna bigi siyo shaka hima kinong khai jhor pat hayo sak ot kilo ki mar rap bat kani ka baki ot kilo ka jingyo anong college kinong khai ki bayo ka mai spa klem dapen mi ka sep bat ka doru ki bu maki katno bantiet na kinong rap bon sian ka dor ka bagi thiet na kinong rap kat ba anda poish kinong bam ka dor ka long ar na laisha ka noksa kum no sing nakasiton la da kenya ka pisa jong tu sing bala sha ot kilo ka poi kumba ar pho wajar tengka bala da wei nong rap udia santon sing ka jingdo nong nong rap kala poi silak bat kani ka silak tengka ka lej sakito kinong khayi ki ba ot kilo anda bangla poi sekiyo gihan la die jing e ke bangi kendo ba ki kinong rap agawai dei bat kayo ka hat ru kalong ba ki marap ki jongi isya ya ga ban khateno lengba kanika jisha ot kilo nama bangi kum kinong rap habang la thep ki mar sya ki jaga bangi dei bandie sekiyo gi hat ki jongi la jiet bahan la ki jong ki yeng ki sem ki jongi andai anda bangla poi pat ha ki to ki nong thiet ha ki yo ti ki mar ki jongi nalo bangila jiet ye kita ki mar ki ba hele nak liang jong ki pat ila sya ya ka ban khati ya ki kilo komong no naka simon dan 60 kilo te nak liang kini ki marep ki bangi kum ki nong rep mi sya pat ya ban khati kalau nak daw baki ki haban ot kilo ya kini ki marep ki jongi te kita king ki jing e ka bang ya kendo normal ba ya ki mar ki ba kum no la pat ya ka ban khati yangi ki nong rep nyem la ban mod dor ba kum no ka ne ka ja normal ba abangi pe ik we pat ki mar ki bangi lek ban thiet na ki we pat ki nong dia ki yogi hat ki jogi kum yu phan upiat abangi thiet wala dang ila yu lupa bagi tu ki mar ki bla don ye kita ki mar ki basneo henre ba ki tho ki tu kilo ki om ba don san pho kilo ne san pho tam ni habi ban siu dor kita ki kilo kum ba ki mi henre kat ba ki mar jogi pat
ladang imi si san pau kilo ngelesya ban ot nok san kilo kita kinong thiet dengi ki smo baik kum baki syuyok suk tem tre sitom teng-teng jaka bengi hap ban bu dor bengi teng-teng ngelesya ban pen bu dor pemban da maki kinong khi ya ki ma ki jongi kita kedai ke ba isem jing ba kalong mar khongpong namar teng-teng nayeng is bengi long trai bengi onda bala poi pa hayo mengi ki balong trai yim long trai shu nama balai ya ki mar ki bangi lek bande ki hap ban syak bu dor na maki ban kinong ki hap ban klip man ki ndai jing sisa de mengi ban hap ban bu dor ba ki de umar jungi usong dor kata bat ngide kata ndai hane pok ka jela ke jongi pat ba ni ki yogi hat ki jongi pat kum balong menta ki syak ban pen bu dor man na ki de ki nong khayi te kata ken ke ba ni sem jing na kaliang jungi hagabi de bat ki ma rep ki bangi penmi ban lek di sekiyo kihat ni mla batai suruh thai don kapur ba kham don ka do don kapur bun bayap hai te ka dor im her tai norap ka bathi ji pat riam ka badai ba yi pat la ken kum ka cing pelot tu yi kan ka tiang wan kubi ka dor kum ka en ta dadai ma yi pat kum ka en sumber cing ram ka no dathi ji sada sharar do lot di norap pada im khabor kamariang kema ta bhapat kamariang pare kador la deira dado padhalangkha khamla ta don jingmi shuhira phenak not jingi sudah dita saban long khampen bhai ka yoken ta sai kador ka bakwa mi norap long da kham do la lum re long kham im hita da bha ka yo ta da yap shaba lum ba yo ta long nong yi nong sakhon jaka sudah sakawin ang sorkuer penang pestet ma roka kam roka cikren pat ya perta krisian mi sanok ni kon haba yi karep yap ma yi kwa kan pen stet penang ki kon ma mata perti la ye kecuk tong ba le kumnok kan kapisa khamdon pi ya mentahi kador kat kum kajing ngau ko jongi kum kinong rap komot nangi nong rap kalong kumju kamdon kata kajing kiu la ne ka ba pher di tang using ka ba kham ni sngo kham yo nong mentau snem ndai ka be dei ba ki jur ki jeb komot kasa kumju angi kinong rap nolor kata nolor ba kasa ki ju kador kat bangi sngo ba ki nong thiet mo ki nong bam pade long ki thiet akador ka barem ndai kat bayangi nong rap pade kalong kumju pi nolor ba kalong kumju kador sabakane ke jing terkhong kamariang mentau snem mo mentau snem ni yo slap kham dir ki bun ki jing thung kim la ban long kim la ban ke mentau snem ki bun badu lese kataru kalong ka jing kalat jing sim kabu jong kinong khayi nomor ba na ka jing sneu jong ke kamariang ki jhur ki jep ki mi duna po jela ka jongi te lese ki bat ya ka dor ka kham rem ya ka ban dia pede ya ki pada ki babam ya ki marep hapo ka jela ka jongi te kumbangila tip baga jing jong nong rep li te ka babun ba nadu kapu katep hadu kathung hadu ka baisbo nrei ya kata undon bala banirap ditang nong rep hi ba kersan hi dala de yalde kumetang su anuk sa ku upan menta pe suslap kensan la de ka porti labun baput watang kumbaki nong rep kumbaki dei banyo ro kimyo su yo pan nrei ka dor pada ka sa kumba ki jude man sunam ki de ar protokal ne khat pratengka kan bagi nong khayi la ne hapo dukan ki de kumta ki lai pusan sa protokal sikilo te kumya perseben menta ki thiet nong rep san photengka sikilo kan bagi ki thiet kumba pra photengka sikilo ki de pada san photengka si pawa ta kata ka different hapdeng jong nong rep bat ka jingde jong kinong khayi pi sikilo pra pho san pho si pawa ki de ta kata ka long ka e ka ba kinong khayi ki la bam yo nong sa palat le se mo ka taru pada ya kinong bam ngaki paj ba hoi kinong ba ki paj ba ki sngo gumba mentau snem unong rep la yo nong ba ka dor jong ki mar rep ka kiu henrei kat ba unong rep pada yo ya ka tu keju ka dor ndai ba ki yo tam lane ki yo ya ka dor ka ba biang dai stang using gumba ngisyam menta mangalaong ba ka dor jong using te mentau snem hoi ka kiu henrei ka jing kiu makana jong using ro ka jing trei using mentau snem kumbangi la sang ibun kilin kha ki bayap yap using te menta dayo makana ya godor la sim snem la se utu nong rep barep menta sibun la sim snem yo shu ban rep namar la yap no kisumba te le se na kaliang sarkar yo kmi yo jongo ha ka baya dei bat kalan sembai yo using ro wat kiwe ru ki jat sembai ki ba unong rep udan kam
Namar babun ki sembai ngimla ban yo ngihap ban suthiet akador barem hoi sarkar ka ong kadon kata ka subsidi henrei. Ban pendap pada kita ki sembai da kata kador subsidi pada kimyo. Bangsa ki nong rep ki hap suthiet da kador ka barem nayo. Na kawai ka snam syakawai pat. Ban ki sarkar boper. Bala syuyo asngau tang kata ka jengekran halor kumno ban kentiau ya karap karyang. Kam tam bagi nong rep kin mentoy bat kin beteng bet ka kam rep jongki. Kam dap hai khmat pat syaki weki kam. Henrei kita ki kentian sngau iet ikinong rep. Ai bagi syumi tang na sentur kam tam ha kapor election. Kat baka kam poi senoru. Ka jengkermen kinong rep mentakalong bala no nyo ek sarkar ki menteri sarkar bat ginong mi khmat ki bapen i syara ka kam. Kermen bakane ka khubor kan poi sya kita kinong tauan. Lada ka sarkar hi kam khmi bat kam don lang ye kada galat ye gaban yarap yengi kinong rep lada kinong rep sisya kan sapoi ke por balada kinong rep kin kan ranno ye gaba kin e no ye gaba kum kin ke kam de se kan sawanra kata ka jing e ye kinong song snong hapo ka jela bat hakari hi bor we jadi nak kata kadau ka jela bat ka sarkar jela ka jogi kadon kam ye gaban pej ban khmi ye jing e jogi kinong rep namar ba lada kinong rep sisya dia kenran dia no ye kin ke kam desi kan sapoi ke por bagian kerdu ya ki marba madi ki jongi nama bakila thai ya ke ban tristom nama bakat bagian tristom katno nuru ani na kaliang juga sarkar pat kam pertiau Ni nampak lu ngila do ki mar mata tak daun lagi poisa yau paru hagi nam thit ki mahajan no kila ban khate kilo hingi ki at kilo dan tak daun ni so badan ka jing ek bahra ban lagi su no hingi syukur pat ik sarkar dalam ngabala tumurkan kan sim khialam bat kan tham lagi an ke ba kanam sha su ban kilo tu trai ni kinang rap kan pusuk mur ta kinang thit ru kin sup kan wa ka an dik tem bagi mesu mana kilo tak mo lang si trai lang kan lor changi ki nang dap kinang thit ni tu